Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Sa shisien nga wan sha phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang. Ka jingïakynduh jong nga ïa phi lyngba kane ka YouTube channel. Phi sngap ïa nga lyngba ka mobile jong phi ha ka jaka shong ka jong phi. Nga don ban ong ïa phi, ngan duwai na ka bynta jong phi. Ngan pyndem ka jingduwai na ka bynta jong phi. Ngan kyrshan ha ka jingduwai na ka bynta jong phi. Ki mat jingduwai ha kane ka por kaba ngi ïoh ban duwai, ngin duwai na ka bynta ka jong phi kiba don ka jingpang mih snam. Lada don na pdeng phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, phi don jingpang mih snam ha kane ka por kaba kynta, nga kyntu ïa phi, pdiang kane ka lad, pdiang kane ka kabu, pyllait ka por ba kordor jong phi. Shong ha jaka shong jong phi, pyndem ïa lade, pynrit ïa lade ha khmat uba khraw bor, ha khmat uba don bor, uta u dei U Jisu Khrist. Ha kato ka jaka shong ka jong phi, U Trai un ktah ïa phi, U Trai un pynkhiah ïa phi. Te shuwa ba ngin ïa pyndem ha ka jingïaduwai lang, ha shuwa ba ngin ïa pynrit ïa lade ha khmat ka jong U Trai, ha shuwa ba ngin duwai mynta jong phi, nga pdiang ïeit ïa phi ki long kpa, nga pdiang ïeit ïa phi ki long kmie, nga pdiang ïeit ïa phi ki khun samla, ïa uwei pa uwei baroh jong kane ka por. Da ka jingïeit ka jong U Blei, da ka jingïeit ka jong U Jisu, nga pdiang ïeit, nga pdiang sngewbha ïa phi. Ha ka kyrteng kaba im, kaba don ka bor ka jong U Trai jong ngi long Jisu Khrist, nga ai khublei ïeit ïa phi, ïa uwei pa uwei baroh ha kane ka por kaba kynta. Ha shuwa ba ngin ïa duwai, ha shuwa ba ngin ïa pyndem ha ka jingduwai, ha shuwa ba ngin duwai na ka bynta ka jong phi kiba don ka jingpang mih snam, to shahshkor bad to sngap, to pdiang ïa kane ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por, ïa kaba nga don ban pule hapdeng jong phi, ban ai ka jingïasyllok kiba lyngkot ïa phi ïa uwei pa uwei baroh jong kane ka por kaba kynta. Lada don Baibl hajan jong phi, to shim bynta bad nga ha kane ka por ban sngap bad ban pule, ban puson ïa kane ka ktien ka jong U Trai. Ka bynta na ka ktien ka jong U Blei kaba nga don ban ïasyllok ïa phi bad kaba nga don ban pule hapdeng jong phi, kata ka dei na ka Gospel jong u Mathaios, 9 lynnong, dkhot kaba 20. Ki kyntien bad ki ktien ka jong U Blei kaba kren ïa nga, kaba kren ïa phi ha kane ka por kaba kynta, kiba ong kumne: Ha khmih ruh ka briew kaba la pang mih snam 12 snem ka la wan hajan na shadien bad ka la ktah ïa ka jaiñ kup jong u. Naba ka la ong ha lade, lada ngan ïoh ktah ïa ka jaiñ kup jong u, ngan sa khiah. U Jisu te haba u la phai bad u la ïohi ïa ka, u la ong, to kyrmen ko khun, ka jingngeit jong pha ka la pynkhiah ïa pha. Kata ka kynthei te ka la khiah naduh kata ka por. Kane ka kynthei ba don ka jingpang mih snam la 12 snem, ka ithuh ïa U Jisu ba u dei u nongpynkhiah. Ka ithuh ïa U Jisu ba u long uba khraw, uba don bor. Ka tip ba U Jisu u dei uba khraw, uba don bor. Ka tip ba U Jisu u lah ban pynkhiah. Ka tip ba U Jisu shisha u long uba khuid. Ka ithuh ïa U Jisu. Ka ïohi ka jingkhraw ka jong U Jisu. Ka sngewbha shaphang ki kambah ka jong U Jisu. Ka tang shu ïohi ïa U Jisu. Ka phai sha kata ka jingpang mih snam jong ka. La dap 12 snem. Ka wad ki lad, ka wad ki lynti. Ka ïaksaid ban wad ka jingpynkhiah. Kam ïoh jingkhiah. Kam ïoh mad jingpynkhiah. Hynrei da ka dohnud kaba sngewrit, da kata ka mynsiem kaba sngewrit, da kata ka jingmut kaba sngewthuh shaphang U Jisu. Bad da kata kaba ka don kata kaba ñiew kyntang ïa U Jisu, kaba kheiñ kor ïa U Jisu, kaba sngew kordor ïa U Jisu. Ka tip ïa lade, nga tang shu ïoh ban ktah ïa ka jaiñ ka jong U Jisu, ka ïohi ïa lade, ngan sa khiah noh. Haba ka ïohi ïa U Jisu, haba ka ïohi da ki khmat kiba kynja mynsiem ka jong ka, ka la pynkmen ïa ka dohnud jong ka. La wanrah kata ka jingkmen ha ka jingim jong ka. Hapdeng u paidbah babun, ka da ïaleh ban shah shitom, ban tur, ban leit ktah ïa ka jaiñ ka jong U Trai. Kata ka dohnud kaba thrang ka jong ka, kata ka mynsiem kaba sliang ka jong ka, kata ka jingthngan ka jong ka ban ïoh pdiang ka jingpynkhiah na U Jisu. Shisha ka leit ban ktah ïa ka jaiñ ka jong U Jisu. Ka tang shu ïoh ban ktah ïa ka jaiñkup ka jong U Trai. U Trai ïohsngew, u ïohi ruh ïa ka dohnud jong ka, ka la khiah. U Trai u ong ïa ka, ko khun, to kyrmen kumba pha ngeit, bad kata ka jingngeit kaba phi ngeit, phi la ïoh pdiang ka jingpynkhiah, bad phi la khiah. Naduh kata ka por hi ka la ïoh khiah. Ha kane ka por nga don ban ong ïa phi, lada don na pdeng jong phi ba kane ka jingpang mih snam kaba shait mih snam na ka khmut jong phi, phi pyrshang dih dawai, kam jiam. Phi pyrshang ban wad ki lad ki lynti kumno ban leh, kam jiam. Phi kwah ban ïoh khiah. Nga ong ïa phi ha kane ka por kaba kyntang, U Jisu u dei u nongpynkhiah. U lah ban pynkhiah ïa phi ha ka jaka shong ka jong phi, lada phi ngeit, lada phi don ka jingngeit. Shisha ngan duwai ïa phi nangne. Ïa nga ïoh lehse phim pat ïakynduh. Ïa phi ruh ïoh lehse nga ngam pat ïakynduh. Phi peit nangto. Lada phi don ka jingngeit shisha, lada phi ngeit shisha, U Trai u don ha kato ka jaka kaba phi shong. U Blei u ïohi ïa phi, phi don ha kato ka jaka kaba phi don. U Blei jong ngi ong, uba dap lut ha ka jaka baroh, un pynkhiah ïa phi. Un pynkhiah ïa phi. Ha kane ka por, lada don na pdeng jong phi ba don ka jingpang mih snam na khmut, ha kano kano ka jaka kaba phi don, hangno hangno phi don, ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Lada don na pdeng jong phi kiba don jingpang mih snam, haba phi jyrhoh, haba phi jyrhoh, haba phi jyrhoh mih da ka snam, ha kane ka por ngan duwai na bynta jong phi. Nga ong ïa phi, pdiang kane ka jingduwai. Phi sngew shitom ha ryndang ka jong phi, haba phi jyrhoh mih da ka snam, ngan duwai na ka bynta jong phi. Peit ïa lade ha kane ka por. Lada don na pdeng jong phi kiba don ka jingpang mih snam na ki bniat ki jong phi, ki bniat ki jong phi ki shait mih snam, nga ong ïa phi, ngan duwai na ka bynta jong phi ba U Trai un pynkhiah ïa phi. Lada don na pdeng jong phi ruh, haba phi leit shabar, shait mih snam, phi sngew shitom bha, phi sngew jynjar bha, phi sngew khia mynsiem, phi kwah ban ïoh khiah, shisha nga ong ïa phi, lada phi thrang shisha ka jingpynkhiah, lada phi kwah shisha ba U Jisu un pynkhiah ïa phi, phi ïohi ne em kane ka dkhot kaba nga pule ïa phi? Kane ka kynthei ba la pang mih snam la 12 snem, ka la pyrshang wad dawai, ka la pyrshang wan wad jingïarap, lah ban ong ka la pynlut, la pynsep, la bun bha. Kam ïohkhiah. Ka jingthrang jong ka shisha bad ka jingsliang ka jong ka shisha ïa kata ka jingpynkhiah. Hynrei ynda poi ha u Jisu, tang shu ïoh ktah ïa ka rmiang jaiñ ka jong u Jisu, ka la khiah. Mutdur phi. U Jisu u ong kumno ïa ka? Namar u ïohi ba ka jingngeit ka jong ka. U Jisu u ïohi ka jingthrang ka jong ka. U Jisu u ïohi ka jingsliang ka jong ka. U Jisu u ïohi ba ka donkam shisha ka jingpynkhiah. U Jisu u ïohi ba u ñiew, ba u Jisu u ïohi ïa ka ba ka ñiewkor ïa u Jisu. Ka kheiñkor ïa u Jisu. Ka donkam ïa u Jisu. Ka ithuh ïa u Jisu ba u long u Blei. Ka ithuh ïa u Jisu ba u dei nongpynkhiah. Ka ithuh ïa u Jisu ba u dei nongpynim. Ka ithuh ïa u Jisu ba u long u Trai. Ka ithuh ïa u Jisu u long uba kyntang tam. Ka ithuh ïa u Jisu u long uba khuid tam. Ka ithuh ïa u Jisu u long uba hok. Ka ithuh ba u long uba bha. Nga tang shu ïoh ban ktah ïa ka jaiñ ka jong u, nga la khiah, ka ong. Bad ka la long shisha ha ka jingim ka jong ka. Lada phi thrang shisha, lada phi sliang shisha, lada phi donkam shisha ïa ka jingpynkhiah, ngan duwai na bynta jong phi. Bad da kata ka jingngeit jong phi, da kata kaba phi ngeit, phin ïoh pdiang ïa ka jingpynkhiah ka jong u Jisu. Phin ïoh mad ïa ka ha ka jingim ka jong phi. Phin ïohi ki kambah ka jong u Blei ha ka jingim ka jong phi. Ïaroh ïa u Trai, nga ong ïa phi, kiba bun ki longkmie bad ki khun samla ki ïoh mad jingkyrkhu haba ki ïa duwai lang, haba ki pyndem ka jingduwai. Ki sngap ïa nga lyngba ka mobile ka jong ki. Ki ïa duwai lang bad nga. Haba ki pynrit ïa lade, haba ki pyndem ïa lade, ki ïoh mad jingpynkhiah, ki ïoh mad jingpyllait, ki ïoh mad ki kambah ki jong u Trai. Ki don kiba kwah ban ïakynduh ïa nga, ki ong, namar ki ïoh mad ki jingkyrkhu na u Trai. Peit, nga ong ïa phi, ha kato ka jaka kaba phi don, u Jisu u don. Ha ka kamra kaba phi don ruh u Jisu u don. Ha ka jaka thiah kaba phi don ruh u Jisu u don. Lada phi duwai, phi ïa join lang bad nga, phi pdiang kane ka jingduwai ryngkat da kata ka jingngeit jong phi, u Jisu ha kato ka jaka kaba phi don un pynkhiah ïa phi. Phin ïoh mad, phin ïoh pdiang ki kam kiba bha ka jong u Trai ha ka jingim ka jong phi. Pyndem lang bad nga ha kane ka por ha ka jingduwai. Nga kwah ban ong ïa phi, phai sha ka jingkhraw jong u Jisu. Peit sha ki kambah ka jong u Jisu. Kiba ïap u pynim pat, kiba dkoh u pynïaid, kiba matlah u pynbeit, kiba kynriang u da pynkhiah, ki bym nang kren ki da kren. Kaei kaba ym lah ha u Jisu? Ka jingpang mih snam na ki khmut jong phi, ka jingpang mih snam na ka ryndang ka jong phi, ka jingpang mih snam na ki bniat ka jong phi, ka jingpang mih snam haba phi leit shabar. Hato u Jisu um lah ban pynkhiah ïa phi? Nga ong ïa phi, lada phi ngeit, lada phi ngeit shisha, u Jisu lah ban pynkhiah ïa phi. Phai sha ka jingkhraw jong u Jisu. Ka dei ka snam jong u Jisu kaba la plie lum Kalbari na ka bynta ka jong phi. Ka dei ka snam jong u Jisu ka dei kaba kyntang tam. Ka dei ka snam jong u Jisu ka dei kaba khuid. Ka dei ka snam jong u Jisu ka dei kaba im. Ka dei ka snam jong u Jisu ka don ka bor. Uba da ka jingjngem ka snam ka jong u, phin pdiang ïa ka, la pynkhiah ïa phi. La pynkhiah ïa phi. Phin ïoh ka jingpyllait, phin ïoh ka jingpynkhiah ha kane ka kynta. Peit sha u Jisu. bud ïa jingduwai jong nga. Ko ki long kpa, lane ki long kmie, lane ki khun samla kynthei bad shynrang, lada phi don kum kane ka jingpang, bud ïa jingduwai jong nga. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Nga pyndem ïa lade. Nga pynrit ïa lade. Me tip ïa ka dkhot met jong nga. Nga don ka jingpang. Nga don ka jingshitom. Kaba mih snam na ki khmut jong nga. Kaba mih snam na ryndang jong nga. Kaba mih snam na ki bniat ki jong nga. Kaba mih snam haba nga leit shabar. Ko Jisu, me tip kane ka jingpang jong nga. Me ithuh ïa kane ka jingshitom ki jong nga. Nga ngeit Jisu, ha kane ka por me la ktah ïa nga da ka kti kaba don bor ka jong me. Ka kti kaba la sah prek ka jong me. Ka kti kaba la mong ka jong me. Ka kti kaba bha sbun ka jong me. Me ktah ïa ka dkhot met jong nga. Ha kane ka kynta nga la pdiang ka jingpynkhiah. Nga ngeit Jisu, me la weng ka jingshitom. Nga la khiah ha kane ka kynta. Nga kyrmen bad nga la ngeit ruh. Khublei shibun Jisu. Ha kane ka por nga ngeit phi la bud ïa ki jingduwai ki jong nga. U Jisu don ha ka jaka kaba phi shong. Ngan duwai na ka bynta jong phi. Ngan duwai na ka bynta ka jong phi. Phi lah ruh ban pyndem ka jingduwai. Phi lah ban duwai ban ïam ha U Trai. Phi lah ban duwai ban pynrit ïa lade ha khmat ka jong U Trai ha kane ka por kaba kynta. To ngin ïa duwai lang. Trai Jisu, nga wan ha khmat jong me. Nga duwai, A Blei, na bynta ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang. Kino kino kiba don ka jingpang, jingshitom, kiba ngi mih snam na ki khmut jong ki, kiba ki shait mih snam na ryndang jong ki, kiba ki shait mih snam na ki bniat jong ki, kiba ki shait mih snam, ko Trai, haba ki leit shabar. Ha kane ka kynta nga da duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu, kin da sangeh syndon kane ka jingmih snam. Kin da sangeh syndon kane ka jingmih snam. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu, sangeh shisyndon. Haleluya. Haleluya. Me don ka kti kaba don bor. Me don ka kti kaba khraw bor. Me don ka kti kaba bha sbun jong me ban ktah ka dkhot met jong ki, ban pynkhiah noh kane ka jingpang ba mih snam, ban pynkhiah noh kane ka jingshitom kaba mih snam. Kumne, ko Jisu ba ïeit jong nga, kin ïoh pdiang, kin ïoh mad ïa ka jingim ka jong ki, ki kam ba ki jong me, ki kam babha ki jong me, ki kam jong ka jingisynei ka jong me. O Blei jong nga, me dei u nongpynkhiah. Ha kane ka kynta nga la ngeit Jisu, me la pynkhiah ïa ki, ko Jisu ba ïeit jong nga. Haleluya, rabba shande. Haleluya. Ka burom nga ai sha me, kyrteng Jisu. Amen. Nga kwah ban ong ïa phi ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla kynthei bad shynrang, ha kane ka por, lada phi ïohsngew ba U Jisu la pynkhiah ïa phi, lada phi ïohi lade ba U Jisu la pynkhiah ïa phi, lada phi mad ha lade ba U Jisu la pynkhiah ïa phi, phi la pdiang ïa ka jingpynkhiah U Jisu, kynmaw, phim dei ban len ïa U Jisu. Phi dei ban phla ïa U Jisu. Bad phi dei ban shakri ïa U Jisu. Phi dei ban ïeit ïa U Jisu. Phi dei ban kohnguh ïa U Jisu. Dei ban leh ïa ka mon ka jong U Jisu. Dei ban im bad U Jisu. Dei ban ïaid bad U Jisu. Haba uta uba bha u la leh bha ïa phi, phim dei ban klet ïa uta uba la leh bha ïa phi. Phi dei ban bat skhem ïa u khlem da kynran dien, khlem da sheptieng. Bat skhem ïa ka jingleh bha jong u ïa ka jingim ka jong phi. Phi dei ban ïaroh ïa u. Phi dei ban sngewnguh ïa u. Phi dei ban ainguh ïa u. Phi dei ban ai burom sha u. U leh bha ïa phi. U Blei jong ka jingkmen Blei jong ki kambah. U Blei jong nga jong phi, u nongpynkhiah, un long lem bad phi ha ka jingim ka jong phi. U Blei un kyrkhu ïa ngi baroh.